Kini gari ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jo ka khubor men ta ka stem. Pentikna ka menteri pelapisa tingkat jang sarkar India ka Nirmala Sitharaman ba ka tingkat India kadang long ba syong dor scam persya ikiwe ki dor tingkat jang ka perthai. One poi ka nong ilam ba haklido jang ka Trinamool Congress TMC ka Mamata Banerjee Shillong min ka sngi. Rakhi ka mang buram ka Meghalaya ya kalingko snem sngi yap ka ba shis pa san pho jang ukhlawat kari upatogan sangma min ka sngi. Ai kubli yero shongkonor jong ka yeng dor bar thawan Rajya Sabha ya ka PT Usha ka balong manda ka kinthai ka baningkong e ban bat ya ka kadan president jong ka Indian Olympic Association ki khubor ki bapania ka menteri pelapisa tingkat jong sarkar India ka Nirmala Sitharaman min ka sngi kala pentikna ba ka tingkat India kadang long ka ba shong dor scam persya ikiwe ki dor tingkat ka perthai ko ong ka reserve bank jong ka India kala penan kam ya ka foreign exchange reserve bantuklar ha ka yoba jong ka perthai kana man pentikna ba ka jing penkala ya ka dor jong ka dollar kan ta ya ka yo ka kot jong ka India ka Sitharaman kala ong ya ka ne ha ka jing jubab ya ki jingkli ha ka yeng darbar thawan Lok Sabha min ka sngi kanang ilang ba khlido jong ka Trinamool Congress ka badairu ka menteri rangba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee kala poi min ka sngi sor Shillong jong ka Meghalaya kani gari ka sian ka ningkong e na ka benta ka Mamata Banerjee ban wan Shillong kum kanang ilang jong ka TMC hakani ka jingwan ka ba arsngi jong ka Banerjee kan se kran halor ki matrekam ki bakongsan ban penklan gi nong tre bat nong kersan jong ka TMC da ka ba pensngau ka matrekam ka bakongsan tam ban penyo e ka sinchar khadar ka baklan kum ha West Bengal ka TMC kan ya khun election ha Meghalaya ha ka nongrem ban kintiwe ka roi ka par ha baro ki liang ka TMC ka ba ha ka liang persya ha ka yen bar thawan jong ka Meghalaya ka thmu ban penlong ya ki jingelang ki ba he bar kumju ru ban wan lam ki nongelam rang ba jong ka seng cha Meghalaya menta ka sngi ka TMC kan shongje lang ha ususu tham auditorium markum juru ha Windermere Resort wala ka TMC kampat don seng ha ka ni ka jila menchua kala long pan man ka seng ka bakongsan ka badon ha ka liang persya ha ka yeng darbar thawan jong ka Meghalaya na do ngai weng arhajar arhoi hadin ka jingbu jili seng jong ki dikhot barim ka seng Congress ha po ka jingilam jong menteri rang ba barim ka jila u Dr. Mukul Sangma unong ilam ha kaliang persya jong ka yeng darbar thawan ka Meghalaya Dr. Mukul Sangma ha ka jing kran bikinong patay ko bor min ka sngi ha ka bay day ka jingwan jong ka Mamata Banerjee Shillong ulo ong ba ki nong kersan ka TMC ki sngodap jingkimen hadu kata ban pediang ya shongkonor jong ka seng ha ka ni ka jila ulo ong ru ba ki khmilinti ban ya sngoy ka jingkran jong ka Banerjee shabaro ki nong tre TMC ki ba wan ni ki dong ba ki kentoy ki ba pher jong ka Meghalaya nakaliang jong ba George B. Lingdo uloong bagi pat ba kilang nya ya kani ka sarkar ka basin syar menta ha Meghalaya namar ka de ka sarkar ka babon tang ki jingkular kat bagi kampat kilong ki basuda hakini ki sansnam ki balala namar kata ka TMC ka wanda ka jingmut ka baskem bantre ha kata ka rukom ka banwan ra jingmintoy shibun ya ki pat nyong shnong ka Meghalaya ka rakhi panan bro megling ko snem sngi yap ka bashis pa san pho jong upatogan sangma min ka sngi upatogan sangma ude weni ki khlawat ka rilong garo balaya khun da ka jingslur persya ikisipai phareng mola punti kinaban pendo ya ka sinshar nong wei harilong garo Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma ula letben wasanti ha East Garo Hills District ban penung ram yote uruslur na pedeng ki jet bende garo ha ketika sngi menteri rang ba olah pelat pat baru ka wei ka dorstam ka ban pensa kan mau ya upatogan sangma Shongkonor jong ka Rajya Sabha Jagdeep Dhankar min ka sngi ula ai khuble yero ya ka khot jong ka Rajya Sabha ka PT Usha ka bala yo ban shimti kam kum ka kinthei ka beningkong e banong president jong ka Indian Olympic Association tang maria sedang ya ka dorbar udhankar ula ong ba ka keteng jong ka PT Usha ka dei ka ba man na kalong yinglong sem ha India ka tip ha ba ka dei ru ka ba bat ya ka buram ka ba kraw ha ka International Olympics ka PT Usha ka balay opdyang ya ka kusnam Arjuna bat Padmashri menta ka trishita man penklan ya ka sports bat ka thok ka puli hari India kani ka khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong
Kakin huan na katanat punya election juga India kan wan ke jela Meghalaya minta kata yau ban kami ya ke jimpun kira election ke badan kam hakini ke jela. Ka office rikam jung chief electoral officer ke jela Meghalaya kala panjing kersan hispa khat khandai tili kin huan apahra kum ke jimpun kira na ka banta ke jingjit nong mi khmat thamai shaka yeng darbar thau an jong ke jela ka ban long usnem 8000 arphulai. Chief Electoral Officer jong jela ba FR khar ko ngor ula ong ba ke election commission kan sa shong jing lang ki ken hun trekam ki ba pher kum katanat pulen ke income tax katanat excise bat ki we ban pun ti kenai ke jing yan be yai renti jong ke election ka sarkar India min ka sngi klapan shai ba kamdan jing thmu ban weng ye ka dur jong Mahatma Gandhi na ki tingka India Menteri Khana Kepala Pusat Tingkat Sarkar India Pankaj Chaudhary ulong kini haka jingju ba bola ai haka ing darbar thau an Lok Sabha ulai thuru bakilaran shibon ki jingkir pat ban penrong lang ya ki dor jung ki wei ki nong ki lai luat ha ki tingka India kin thuk ki dor blai wala kata na kaliang jong ka RBI kala penti kena ba andam pen kelai ka dor ka badan minta ha ki kot tingka India ka sarkar India min ka sngi kala pen snow bakidon hadu 100,000 shispa prapho tuli ki kam nong hikai ki basa thali ha sapusan tuli ki school ba jong ka sarkar India ha kaleng kari haba juba bi kijing kili ha ka indar bar thau an Lok Sabha menteri ka tanat puli puthi ka sarkar India Dharmendra Pradhan ule thu banaki khat phra hajar khandai spa san phun tuli ki kam nong hikai ki badon ha ki te ki school ba khat ar hajar new spa new phun tuli ki dei ki bela de pendap Labatha ya barok ki school ba bakin pendap no ki kam long hikai ki berang sa thli ha ki te ki school ba jong ka sarkar India ka sarkar India min ka sngi kala pentip baki don hadu palat shpau kulur ndru phra lak tli ki long long sem ki bela yo ki kor ha hieng la jong menta ya kan ye la ong da menteri khana ka tanat ki kam penroi ne ka u Prahalat Singh Patel min ka sngi ha ka yeng darbar thawan Rajya Sabha ulai thuru ba haka bas dang ya ka Jal Jeevan Mission ha ka khasantrek unaila 8000 khat khandai kiladan pa laiklur arphulai laktali ki kor ha ki yeng ki sem ji ki pa nyong song snong ha kelengkari ka sarkar India min ka sngi kala panchai ba commission dan kano ka jing thumuan pen thamai biang ya ka scheme bai bam temen na ka panta ki shakri sarkar jongka ya kanila pen sngor menteri khana ka pla pisa tingka jong sarkar India Dr Bhagavat Karat ha ka yin bar thau an Lok Sabha wong ba de tang ki sarkar jila ki bakantop ya ka Rajasthan ka Chhattisgarh ba Jharkhand ki bela shim ya ka rai ban pen thamai ka scheme bai bam temen ha ki jila jongki Kabinda ka ba ar jong ka state talent identification program na ka jingwat ye ki riuran sap ha Meghalaya karang yat minta hatura lingba ka ka program la lab e shibun ki rang bagi thele akai ki betbet na rilom garo menteri rang ba ka Meghalaya ko ye sangma ong bo sngo dap jing ki men man ye I bala la ban sheme bon ki rang bagi thai kan sai ki betbet ha ka sports ha ka leng ka jilla ya ketika program shimti berpenyai dekat company H10 ha ka jing entre lang baka Meghalaya Olympics ringkat baka tanat sports but youth affairs jong ka sarkar Meghalaya ka Voice of the People Party VPP min ka sngi kala palat ya ki kiteng jong ki kirtong ki ban dan ki ban yakun ha ka jingjit nong mi khmat thamai sha ka inwar tha an jong Meghalaya usnem 8000 arphulai usong konor jong ka VPP Dr Kara Chen lapan bena ba ya ka sautri ki kiteng ha ka jingi kendo bar kinong pathai ko bor min ka sngi kini kilong uba dami wanhi rambai uban yakun na khli riat constituency Dr Ricky AJ Singkon na umsning Heaving Stone Kharpran na Mauring Kning Bright Star Well Marbanyang na Maulai Avner Pariat na Shillong Raja Jirwa na West Shillong Dani Langsti na South Shillong Iban Daplin F Lingdo na Mlim Winston Tony Lingdo na Nong Thamai Arden M Basayumot na Nongkrem Dorstar Marbanyang na Mauplang Manbhalang Thaba na Pin Ursula Shanlang Warjri na Mairang Bat Overlin Imyong na Ranikor Karkum ka jingi thu jong Dr Chen ki babon kini ki kirtong balajer kateng mentan ki dei ki be khon election hakasin ka baningkong kaseng VPP ka dei ka badang shula seng thamai unal wieng jong usnem bladem ka yeng halor ka nongrim ban pen khiim ban pen pha bat pen kala ya ka jala Meghalaya
Katung ni ka khubor kelakut bakalawan shwi na ka All India Radio Shillong. Sengob haban apat mentah saya ke program ke banbun.